Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. U nongai ktien jong ka Bharatiya Janata Party u Bah M Kharkrang u la ong ba ka BJP Meghalaya State Unit ka la pynkhreh ban ïoh ïakynduh ïa u Amit Shah uba dei u Union Home Minister jong ka sorkar kmie lyngba u Myntri Sorkar u Bah A L Hek ban pynsngew sha u ha kaba ïadei bad ki mat kiba sngewkhia na ka bynta ka jylla Meghalaya. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Kharkrang u la ong ba ka Inner Line Permit ka dei kawei na ki mat ba kum ka party kan sa ïakren nalor kiwei pat ba kynthup ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Our honorable minister, he's seeking an appointment, and we will definitely take up some matters of concern in the state which has been pending for quite some time, and we do hope that we get appointment. Issues, of course, ILP is one of it, one of the issues that we are taking up, and other issues we'll be discussing later in the party office. Kan kham suk ïa kine ki issue ban take up lada ki candidate ki dei jong ka party hi. Ka kham suk. Hangno hangno ruh kan, naba haba phi don lang na party, lada ki na ka party ka push kita ki issues, definitely napoh Delhi ruh kin kham sngap hi ïa kata te. Ym lah lem.